ka jingai kan tho jong ka seng ki samla puli ka Khasi student union ba omde ban aila di barjala ba kinmi khman na ka jala megalaya ha ka baide ba jile kai ha ki ban ta ba per ka long shisha kum ka jing siu thia ya ka jile kai cricket ha megalaya ha ka ba gi khot jong ka megalaya cricket association manta ki lai thu ba bon ki samla Khasi ki badan shisha ya ka sab ka phong ha ka jile kai cricket da ka jing penlong ya lumpung ile kai cricket ya ka bala tip kum ka mai chaprang Khasi league arajar arpuar bala penlong da ka KSU ka long shisha ka jing pen ki embiang ya jing ile kai cricket ha megalia ya ka bala la ban saki ya girang ile kai ki bat bet ba bat ki bala wan na ka leng ki jaka ki district paper ha bayo bani kran bat girang ile kai cricket u bala wan ban mikman na ka district east and west uba ba ku par melim ngam ulapun paw ya jing su kumen shibun namar ba kum ka club ngadu munswa ki la persang ban wan rung ha ka league chelong Haryngkat bagi day na west ki klam yo lat satiang. Bakupar kadi katim jupi kadi nang no. Kadi na Mairang. West Eastern West Khasi Hills. Kai gi jusu jupi alok gi yo bani simbenta jupi halok kadi kadi perlong ka KSU hari kadi match pang cricket ngatai kadi di sini kong kadi jusu jupi. Isngo komen shibun na markum ka club hi na du mensuangi la persang hi banwan rong ha po kane ka ka league ne po Shillong rai jaj ba ngi di na west ngi kham yolat la persang la arsin mate bursingi bun ngi lej la kana na po yukin na po West Khasi Hill district temeta kane kalong kasin ke banikong ban kawai ka jimto hi ngi hi barok kawai tim hi abangi wan chimta kane ta nga saj pe hi manga na mar ngala de puli kucing te nga saj hi ka hi manga ki yakiru kna Kalau penuh ke sport kena nak kena tan. Kaliang ke sports kam duna hi kendian namar ba bon ki nong mi khamar kim juda kam yarap tengi bon sengi haban kit kya hinalade kum ting ting abang iwan le ka seneru ni lut hinalade na plala jong teladang im don na ka club de kalong ke jing ngi ru bangin wan chimbeta ke Nakaliang jongba Peterson Lamari ubalwan man mikmat na West Gente district naka club Shakliar 11 United ulapun pau ba kani jingpon long ka KSU kalong ka AK ka pasngutunan namar kan kentiu ya ki khon samla ki bade ki Khasi pna namar ba hamegalia duna ba ki samla Khasi banyo mikman ngau wan bat ka tim jongi ka Shakliar 11 United ba long ka tim ba na po sinong joy tim jongi kalong ka combination jongi parlok jongi bengi sai lek kai na do mensua te ngisngo badan gani ka tournament ba penlong ka KSU ngina joy ro ngisngo kwa banwan simbenta kai agani tournament ngi isu ya practice ngi long coach paramangi hi idan ki kena samla ro te ngi ai coaching maki mangi ki kat bangi tip yenang kan kidan ngi players bela ajuan ka borok dan bidang first time ro dan bidang bela aju lek kai ro kalau ngapa biang ban kentiu yaki para Khasi ma panar Khasi boy namar ngio ihi tim Meghalaya ki khambi boni ki ba mdai Khasi ki pna te kawai ro ngmdai ban sngawai namar kalong competition we don't come using job namar in any match in any circumstance ro we don't come using job kadai ngi kum ki Khasi kum ki pna ro ngidai ban pen tbit shoot yela de kena bangin yak select kan secara state player. Kalau ngapa bahaya kan ni jeng jong KSU, te kumba long kumba pet juga tim jongi, kambon nengi bangi la rangba, te kabahaya ban kentiu ki grassroots, te ban kentiu grassroots kabahaya dari kai lek ki under 23, under 19, kah angta kan kinmi bah, namar kumba su ong jeng yo i jong ada ki lek kum nilai ngut sangut, kamsim inisiatif mangi ki bah la long senior. Ada bowling lu only 1 or 2 belong la ipa bhala long pura mo kata juga mental ability jongki tang kita bakham ya ban mi sakhamai
Kalau ada day balik di R2023 ni 19 ki yo ban mi maki shuan kong ban face keno ro kene ro ka biang na ki yo exposure ro ki ball ki senior ki yo ban face ro betar kolong babha Nakaliang jong kawai kalong kami kebalawan ban kersian ban amin siam ki arngut ki khun senrang ki bawan ban simenta hakani ke jile kai bala penlong de KSU kala ai khublei ka KSU bala penlong kum kani kelumpung kenang bagi kena Khasi kinmi syakmat bat kani kala long kum karansan nak banta ki kena Khasi bakin la ban pen i ya kisap ki phong hoi ngawan ban senran ya arngut ki khun jong ki bele kai yang ni nak riboy ningkong tengah kwa ban ai khublei ya ka KSU ka balapan mi ya kum kani ka tournament mo bagi kena Khasi kin mi sakman te ajung sisa lengi i ka cricket ki bon hi ki briu ki ba ngin ong no ki briu ki banabar mo ki bamde ki Khasi ki kham trim bahaya kani hendrai kani ka long ka platform pat ban ra ki kena Khasi ban yo ban pen i ka sab jung ki hakani ka madan ka KSU la da ka sim ka jaman penlong kani man lau snem kan long ka jengkur ku na bentaki kena samla jong kari Khasi jungi bikin ya chaprang hakat bat bikin minot hakani ka sports bat ngangek ba sisin bikin minot usuk babahakan wan baik kwa ban kerpat ya barok ki kemi ki pamo lada ki kun jungki ki don ka sap te ban pha sakum kini ki rensan ya namta ki kun jungki namar hajing sisa ngayu ihi ka weiru ka long ba ka cricket ka hikai ru ka disiplin naduk ke rukembam te nang ta ka kor ke buram nang ta buat bun kiwi amdei base amdei tang ha jing lekai ndrei ka long ka base ru ka personality jong ubri ru ki train ka kli bam dei ban quick kli ban euro kan hadu long ba namar bakani ka jing lekai ka long bai ka mental te ka pen hikai bun ki bat kham tam ru kum hakani ka juk menta ki babun kini ki jingdi ki ba phlai mo te ki khun lada ki stress ha ka sports ki kiar wat tang ban bam ye ki jong food bengi ong romo ki jong food ke iru ki le ban kiar ngai i kata kan nuksan ki kun jong ahi te lada ki kiup lada ki beteng ban le kai nang ni sakmat kalong bawat ye ki drugs ki kiar ru lelei telong la sab long la sebab palat kin kiar ye kita ki jing sneu baro Uba Gideon Karkungor Ubadeiru no elam jong Kamegalia Kriket Association Ubadeiru Ujran Secretary Habai Kren Uloong Lengba kinik jile kai blala ban pendam kilai i ki sap ki pong jong ki khana ki bawan na ki district paper na ki life artli ki team bat ulai thuru ba ki don ki le kai ki ba hapo khat khanai snem ki dei ki bobet bat nakaliang ka MCA ru kilakular ban I scholarship bat ulong ru ba ka ne kalumpung kalapin ki im ya ka cricket bat dei hangni ba ki la ban ithu ki khana ki bodon yak sap ka pong kani ka tournament kelayat mah syak prang but kala poiru hakini ki benta na kini ki stages kaba inyo na ban sedang pat ya ka quarter final semi final bat ka final te lingba kini ki league matches ki bangi lala ban pendep ngilayu i ki sap ki pong jong ki khana ki bawan na ki districts ki ba pair na kini ki life artli ki team te ngilayu i sya kita ki sap bat ngilabu ru ki supporters labo yo coordinator ban nglayo ka report na kiru ba ki don ki player ki ba bet ki ba apok ka khat kandai snem ka ba ni na ka MCA ru ngila kular hi ban ai kata ka scholarship but hadin kata ka report na new coordinator haka final ngi yo ban declare ya tau khna ban yo ni ka scholarship te ka long ke ka sutana mar ba mdei tang iwe na argot bangila la ban ithu yaki Hendrai ki Labun, kidan ki kena na Sora, kidan ki kena menang ni na Shillong, kidan ki kena na Stasia West Khasi Hills, but na kanika district Thmairu nang ni na East and West, kidan ki kena ki badang hapo ka kena isnem ki bat tbit ki ba dan ki kata ka skill ka jongki ki ba lese hadin banging itu ekiru yo ban pen tbit shu eki lingba kini ki camps bangin penong pat na menta ki kena bangi identify eki but ngasotanat ba lingba kan tournament hoi ki ba bon ki ba he ki ba san ki ba lehkai lang hang ni
Andai kalau pen KM ya ke kriket bat kamtam ki bo ne ki khynnah ki jongi ki yo bani lehkai bat mi khmat bat dei hang ni bang lai yo ban identify kita ro te kalong ke jing job hi akan ke tournament kan ni ke kriteria jong ne tournament ni bo bai tang iwe i under 19 te filosofi hi ki khynnah kin long ki baduna long gimda bon ne te hado bantang lai itu hi kumba khatar khalai ngot long man ni team hi lai yo ban identify we khynnah iba ho ka khandai snap fini din jongaru gi under 16 kita ru gidan gi khynnah gi balai lehkai hang ka league ru nang te ru gidan hi ke dan hang te sau ngot e ki khynnah gi balai rung lupa po under 16 state team te ka pani gi ka bos tanat ba kimi hi te lesing ngi bo ya kata ka request jongi ya ki nong penya wala se ki snam ki banwan ngin kampen rong kambon ki under 19 ngin penduna no ya ki bala he ki belasan mangi ki dan ki bala saupo tam ro ki dang lehkai ni tournament en ngin yo man penslor pa ki khynnah ki jongi man lehkai kum kini ki tournament haba penkut ya kadi khubor na kaliang sulong mel ukruo kartiar usiam ba badan ba plelat kalanti kadon be yangi we pai we bangin yo khait lang yu so kumba ki we ki chai ban riu kila kumta kala de ya ka imlang sa lang ban a jingkersa ni ki khun samla habangi yo i ba ki don ya ka sab ka pong omtang ha ki jilek kai hanrei wat ru ha ki we ki banta khnang ba ki samla kin lai ban ngop na ki kam sneu